Ku sarkar sngau bahaya rap lem yangi yakini ki kentin lapan sngau deki nong trei ke JHADC hapo kalama jong ke Giant Hills Autonomous District Council Staff Association JHADCSA Jowai ki bala duk tulap la kenjo syaka kendai benai menta kata nadu urempang hadu urisau ar hajar ar pulai. Kita ki nong trei ke JHADC menta ke sining kong kilami ban syong kelan mengor biang hapal lau jong ke office haringkat kilama bat ki sopti rong yong kum kadak ban penpau ya kejing sngosi halor kejing bam syashkor jong ke sarkar ya kani kejing e kabaki ya kendu na kejing bam yo tulap kabalajan poi syaka shisnem. Uma Johnson Portman Presiden Kaseng ha kejing keren cakilat patai kubor ulo ong kani kejing mi jengki sashisin kalong hadien kejing yaki kabalade penlong ha kasau tarik urisau ar hajar ar pulai ha kabana kaliang ke sarkar kamshim la siu dep ya katulop jongki Henry la siu tang ya ubenai no pra ar hajar ar puar bat ubenai kelalingkot ar hajar ar pulai. Nakaliang ke association kala depan pensngau ya kani kejing e syu CEM ke JHADC man lakapor Henry kani ke syu sakut tang ha kijing kren kabalabu penban ha kejing lingo klem don kinu kiso bami lada kani kejing yaki kalong kababakla Uma Johnson Portman ulabu kejing keli la kadon em katakaan kabala batha banbat ya katulop kinong trei kabala jandap daki bun penai kibade nang ni nakarpat juri pisa Sngau bah, kener lah ke yang timon, ke jong ke, nyerap lem ke, pan penyok kloy ya ke, bainong jongi kinong trei ke kampsen. Nila ay ke jing sini, pirus sngau bah, ban ken mau lem yengi, kumba pi don mentah ke bor, ngakarpat juri pi, sngau bah kemi lem, ya ke jing ke baga council ke jong pi kelaman, lajan barok san snem. Ngamdo de banyathu tam namar nga tips kem ba kini ki baro kilong ki ba piro phela tv kane ka khubor ka ba nga pasyat syak sarkar nga request ro ye phi namar kata search nga ba yarap na kloy ngi khanang bangin yo yak menem kum ki bai ki parabri Sikentin ngak wak ben ken mau. Ya kini ki nomi khmat be ik ki jongi na rilum jang tia kumbang la kedau mahne nyong. Nakapor syakapor ngamla hei ngamla banlen. Ya ka ka bang layo i. Nakapor syakapor ngi layo i. Badai badon tam uwe. Unomi khmat na rilum jang tia. Mawelat miki shilla. Uba ju ya keren ya ke ene ke isu jong ka council ka hagane ka por nga sim ka kabuban ai kublai kerpang yau ma wailat miki sula bode lokal MA jong ka Juai constituency kublai sibur sar pile keren saki bor ki bahalor apa assembly naga benta kan ke jing ka jong to kublai sibun sar ya kan ke jingle bahag jong phi yangi nrei hagan ke clip man hakwa ban ya kini hinri ngut new MP Raja Sabha pra bat MP Kalok Sabha Sngabha ko kisim ki beng legit ban mi khbat ak banta kari ki hima ka jong Sngabha yarap nok klai ban penimpat ni kibala don ha pedeng kejing krisis la ka tengam don ka message ka paper ne ka papala ban ai jp ha ka ne ko dei tang kita nai gula dep ha ka south ring bunai ba kendai arjar ar bulai kumba pili asngeu hi ka bangla yuthu ipi bat ka kejing ka bangi lai kenduk kem kinong trei jong ka council ngange scam plus mutu but day hadin ka to kejing ki jongi bangi syong kelan mengor hang ne ngadap lagi jus ka khia ka bajur
ba umdon kibor ki ba halor ki ba wan ban kren ban pensingan nak benta kata ke jing kia ke jing si ka ba nyimat hanne kum ba ngala yathu hi phi ba hagato ko por ka ba piwan aga sautri ngala yathu hi phi ba kum ba shpeu banai klem yo tolop te hadin kata kawan padde ka tu tolop Sibnai ke jong Januari arjar arpalai te dia nak kata ke daw ba ngamla klem da penpau ya ke jeng skopsi ke bajur ngamar bangaliui umdon kita kibor ki halor ki bawan ban penting ni te ka dawhi ka bangi hong ki sopti bayong kalong bangi ra ru ya ka lama bayong kum kalong kum kadak ke sopsi ban penpau hakmat kini kilong yalam be ik jongi ki mengaladit ki bangi la deb jit agri islam ki baladeb ban kerpat iki bikin skobha ban ai ke jingirap ini sobha ban nyarap ini ko sarkar baik ke jong te kadau hi ka dei kumbang ala dep yethu ipi klem ka pisa ka jing imru kala pisa balalang alpa hadin kata nila tips kem ba kibnai nombar Desember kila poi Desember no la ka Christmas ka long hajan sakat tu kan esi kijing dan kam ki bubun hakijing ku jongi te de na kata kadang kala pelong yengi ban ki khore kumne bat pandrai da ko we kijing mot pangin pan pau biang hakmat sarkar da kijing teng ku jongi ban ra ya kilamayong te ngan juba su sekai lada don na pedeng kinomik mat jungi ki MDC ki baong kalong ko bakla te nga hapan juga na kaliang ka asyon ka jani kum usintur jong ka asyon hatu lada ki ong bagane ka jingi ki jongi man ka po lanela kambul sin kalong ko bakla te hatu ko MDC be itu haba pi batsa ya katulop ke joni kala don kata ka ain ka ba pila ban bat ya katulop ke joni ban persak teng ya kaya tulop ke joni hatu bat de mar kata ka daw lada kane ke jingi ki ke joni iklam ki ban persak yeno lane ban penkulma isimi ban yulum lembung kumne ban persngeu ya kana gajing ke bang yai ma rada kana gajing persngeu jongi sak sarkar gajing dawa gajongi ya tolak ban ya ka hok gajang kalong ko bakla te kana ko ngabu gajing kali hatu mati penduk tolak ini kam kalong kadon em ka an ke bab ban penduk tolak lane ban batsa ya ka tolak kata ka jumpa lada don ki MDC ki ba ong kalong ka pakala kamut kadon em ka ain ka ba betha ipi le ne ka ba ong kadon ka ain ka ba kata ka artikel ka section ka ong kumta pila kum kinong tre kum kinong sosial pila ban bat ya ka tolok dong kinong tre jong pi kat ba pim lada ki ong ka long kani ka jingi ki jongi kalong pakala kamut ngaru kata ngabu bajing kili haba pimla ban siwe ka tolok jongi kinong tre kalong ka ain ne kalong